kop kepala kesusahan bayu weddingi haka bagi simenta po jong di school haka menta bangin ya yo ban ya dan po jong di workshop jadi dapat lagi jenis dokumen haka ba yo sibun ki jingi kai kamtam ni don ki resource person ki baya day ba ka team haka ba ni don di dapat lagi jenis dokumen bagi yo sibun ki jingi kai haka ba day ba ka solid liquid waste ba kumjuru ki wiki scheme by day but haka jing Khuid ki Suba kum ki sanitation but kamtam ki pankhana but ha nuclear benta but lemba jang kan program inra sha ki jing kisam ki jungi inra shi school jungi bangin la ya ka ba yin wara jing Khuid jing Suba apa ki jing kisam ki jungi school ki jungi kisnong ba ka dong Thain ki jungi haka ri ba jai bri barok we kum si benta ban hikai ban kentu naga benta ban le Khuid le Suba Haka imlang kasalang jong kadong baka Thain umroy nakaliang ka kanhun Confederation of Riboy Peoples kalashim ye kasinjam ka bakongsan haka ba kala Pynlong Daka Awarness program kabalatip kum ka solid liquid and waste management haka ni ka program layapoy banishim banta ragi khna school bat kino hikai jong ki school ba pher jong ka Thain umroy haka ni ka awareness program lawan ban ai jing hikai bat ban batai habai de ba ka jingle Khuid le Suba dai kong alvarin shangpliang ibalong kumi director jong ka Swachh Bharat Mission Riboy District bad harangkat kino yalam bagi khot jong ka SBM Riboy District lawan ban sakhi berban ai mensim hakani ka program do president ka Confederation of Riboy Peoples uba bandari rentathiang kumu kongsan bad uba banya teilang lapang kumu sembut kongsan bad harangkat ka jingdon lang kiri rong ba jong ka snong kubli ibaro ke bala banya sngo yakani ka jingkran ka kasi Haka ka Paul nga dan ni po nongra school Ferendo high secondary school haka ba ni naka Swachh Bharat Mission ni one man ay ka awareness program ning ba ka workshop kapala conduct ka la organize the Confederation of Riboy People nga ka jingiro ka bakarpang ka organization ba kila Pynlong ka workshop kum sibanta ka jingpan kre ka jong ka seng ya ka jingdap apasan sinem ka jongka but ka phang padeng ka ba kini ki organization kila shim kalong bakin le nakabanta ka jing Khuid ka jing Suba but kuma play i ka ni ka bana ka bran hadien ka jonga ka team ka dei solid and liquid waste management but ka ni ka por ngi don ni ki school ki bawan nakaleng ka ni ka them riboy ang ne apo ka ni ka area sa ka ni ki nongra area kumbas putli ki school but kumjuru kini kirang wasno habakin one bansyang banshimenta hakani ka workshop bakin sngotu ya kata ka jingdon kam ka jing corridor jangka jing Khuid ki jing Suba but kumno bakin la ban pinya phya ya kita ki nyut ki nyer ki bapod ki bampod but akaju ka por ban bu bha khamtam e ka bai de but plastic but nakaliang ka jonga kani kapor nga karpat ya baro ba kinsngo bha ba penshim ya ka jingket kli man we i shimet kide ban kit ban shim ka jingket kli ban le e na ka banta ka imlang ka salang khamtam e ban silang nadu nala rempe nala yeng nala sem nal kishnong ki thau but ba pensngo bharu ban yarab leme ki we bakin penkalan no ka jinglong ka jongki ban le nak banta ka jing Khuid ka jing Suba hakishnong ka jongi ban wanra ka jing Khuid ka bapaka jing Khuid ka bapura but sisen baka ka don ka jing Khuid ka jing Khuid ka jing khiaru ka don tenga agin ka jing karpat ka nga appeal sa baro ki badan ki bala ban sngo bala ban skap ya ka program jongi ba pensngo bha ban shim ya kata ka jingket kli kum shimet ban le e na kabanta ka jing ha jong kasnong ka tha ko jongi krish don kung nang sham subnai khuble ger pang ne bro khna school na hikai ki bai shimanta hagani ka program ko jungi ma bala organize da ka right mo bu circle ban mo bu school ngba jingalam jong president mo ba Paul sim ki organize ka program solid and liquid waste management ma tegane ka make ka theme jong ne program ka make umroi green clean and healthy kajing smu jong ba Paul sim belong ru president tolong ban hikai mo igi khna school hikai khna school ba kumno bukin ri sumar kajing Khuid mo shnong ki thalo jong yeng ki sam jong la rang hikai igi khna mo kanwan hadin
habut kidang ya but pateng ya buat bon ke office sarkar ru kilale ikini ki program sabro hi ki district rengi nagalang kaseng ngi deiting ki no yarap ban yarap ya gati ya sarkar no bugni ya kumno bugni daya ga ju Suba tam bani jing brat pathar da ya bam ya brat suro kalen ti sinkin kini ki jing kai ki bani am das ni kinde na umta ka ju Suba jom bro boy ke jalak tam ka district ke jungi tan kita na galang jungi